Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ki Pulit ka jala Meghalaya ki bala treishu tambani khun tma persya ya ka jingjelai jong Drok ha ki lai Bnai bala letno kata nado Bnai no pra arajar arpusau hado Bnai rempang arajar arpusan kila yo kem hado arpunyo Ngut ki nong khayi Drok ki nong khayi ganja ki nong khayi dawai kuli yaba ki nong khayi dawai jerho bat ki wei ki jat jingdi bala ken be an ki bakentup ya arpuwei Ngut ki senrang bat nyo Ngut ki kentai Nagini ki bala syak kem hagi pratali ki kes ki dei Shipho Ngut nagani ke jela Meghalaya kat ba nagi Shipho tali ki kes kat nyo Ngut ki bala syak kem ki dei na ke jela Assam, Manipur, Tripura bat Mizoram haga ba kat wei Ngut ki dei ki senrang bat nre Ngut ki dei ki kentai Ki kat pratali ki kes ki baya dei bat ka jingyo kem ya ki nong khayi Drok bat ki nong khayi ganja bat ki wei jingdi pun bu ai ki dei ki bala register kes hagi kat sautali ki police station ki bakan top ha east Khasi Hills santali ki kes ha east Jainta Hills ka wei ka kes ha Ribhoi district laitali ki kes ha west Garo Hills district santali ki kes bat ha south west Garo Hills district sautali ki kes kat kum gani ke jing ai jing ken na katanat Pulit ke jela u Drok balayo Kurup ulong san spa khandai pupra point khandai pupra gram u ganja san pulai kilo point sau spa sau punreu gram ki dawai kuli yaba 6000 spa khandai puwei point sau punyo gram ki dawai kuli mescaline tablets spa iwei point lai punyo gram bat 8000 bilor ka dawai jerho